Hello perlo mentak kasing ngoban aku belai sibun ni pi ngapan power daka jingkemen kaba pilai yarap ban penpoi lem yang hadu katsan spa subscribe nadu banga sedang ya kaneka YouTube channel kaba ningkong hi ngapan power ka jing sungu ya oblai bala penlong yang ni kumnek bang long bat nyanyi rupi don naka met kaba koit bakia bat oblai unang yarap pi ki baro teh kaneka wanra ya pi link ba kaneka video bat ngan bataru ya pi nadu ningkong bangi pen sedang bat ni sedang ya kaneka YouTube channel nadu ningkong bangi sedang ya kaneka YouTube channel ni don katto kaneki perlo ki ba ki don kini ki perlo ki bahasa Cina ya kini ki lyrics video te ngaruh arta tak tok por tengah persang banbut lang ki kumno bangin Cina ya kini ki lyrics video nang ta hadin bat katto karne por namar banga pat ngakram da penyat hare nam tak kita kaliang jongka jia Cina na taki lyrics video te hadin katto karne por pada ngakram kakram yat bahak taka video jonga kabanga Cina kan Rei hadin pat ngayo upload kene kawi ka jingruai jong u kraum dor na tapat kisabun kinong sengap namar baro hikia sotnat ka jingruai jong u kraum dor te hadin kum topat ondak layat bahak to ka video jong u kraum dor hang taken kasa poi kane ka message jong u kraum dor yanga bat kli iru hak to ka thumbnail bangalabu te ka baningkong pat ngapen pau ya piang ne baro ki lada pidei kino ki ba kwa ban long youtuber ngalaban ong kum ki ban pinsna leri kum ne ka bamut ba kam long keng perloka ba bhama namar ba ngaru ngalai omat ya ka nek video tengan batai pi kum no pat ka long ta te onda ngala snack to hadin baklawan to ka message jong kraum dor pat ngasang sutu ela jong ba kam long kaneka benta bangin le kum ne marba kajing tresitom jongki kamut ba ngiyo no mangiken bat ni la observe no ekto ka original jong u habang sim ya kane habang sim ya kane ke video jisya ka channel jong ir kam monetize re mo perlong kam monetize re namar ba ngisu copyright claim na ki weekend kawan no katoka te kawan no katoka community copyright claim kan te pimla arban monetize henry kapun ba pendunang pat kalong kum neken haka jaka ba ki kinjo be direct ka view na ki henry ngipat ni sim no mangi to ka video jong i te ka view kum kla let no sine bat chatai klawan no haki neki greater ki barit ki baren te ha kum mangaru ngala upload no to ka video jong crowd dor kumur ka views jong i kla kham dunano kumur kla don ro hanga ka view jong i jaka bakan let direct baca i Ndai kala wan no yang aru jaya kajing tres tom jongki pat kala long hadu kata ndai mangi pat kumba subu anyuk sano mo namar bangi la mut ban kamai teh bang mi pin mi YouTube channel kumbang la mut ban kamai ndai pat ni sim no nak toka original jongki ken kalong kumbangi le tu ken ndai hakan dek video pat ngapan pa namar pa klem tibi ai bakan salong hadu kata ndai nga pan mapat ken na u krom dor le seba ngala kumpen penmong moi ina ka jing tres tom jong i bangla kumtu nreng klem mud ra kumta namar ba ni kong klem ti berbakan poe dukta uput bangan long kum utama nreng sus no tenapat ban sina lyrics bat ki ne ki parlo ne on lang tip na pat mentah haden ba ka long adu ketamo ka bangi sutu na ka jing tres tom jong ki te ka jing tres tom jong ki ka de ban jo ba ki terek nreng ngila sim no mangi arta ru ka we iklan la arban monetize channel namar bangi susim ni jirwa jong ki we te ka view jong upat kawan hangi kemur ka du nong kenya u jaka ba u unyo kam kamai ndre mangi perngelapan spread no ya kata na kata ka jing tres tom jong u tenga ka jing pentip lam jong ya pi iwi pe i greater lane youtuber kemur nimda dei than ban le ya kaneken Dase ngila bandong haki shot pate kan long permo kan don ka atsri when you sharing ndre hakan ka push ka video long pat ngimla ban le kum tamo perla tema piru iwi piwi le se video kata jimur ban sina YouTube channel te na kata kliang te pila ban penmi kino kasap ka bapidon na ka YouTube channel le ka bun bhaka kham bun te ka jinsu
ngelak ban kedau ya ka Facebook mo ka Facebook te kam tuna ka jingsu kendiat batru ka kam long proses su kendiat naka FB lada pila te ka buncat ba naka FB lai nadu ki post ki wiru ki reel ki long video repat kala kam long no ka proses nata ka ba kam simple bat kam suk te ka dai ben naka YouTube channel kan lada pi dan kata ka sapan penmi ban penpau perthai ban se lagi jong sap kumba kine baro kumba kine ki kasi kila support yang ikat ne manamar bangi sushna ta kum to andre ki iba para kasi kila support hadu kan ne namar ba ki don ken kita ke jimut ba baro mo ki sutanate ban Christian para kasi ngar ngasotu kan yang ne re nganget ba phiru pinang ya Christian yang barlada pi ide ban Christian para kasih ngaru ngala ban penmi de kiwi ki jing pentip la ne ki no ki benta bangan pen tip lem ya ka riksi jing don kam jong ni u pan ba banga snai kan ka YouTube channel takum tai kublai sibun parlok baro ma sikenduk pathaka we ka video ma bye